kai na wan jngoh kai. Te paralok la ka phi wan na kane ka jaka ka long ka jaka ba itynnad ba khuid ka pung kaba heh ma. Te kwah wan kai phi wan ba kynshi phi ïaid lyngba ïa ka. Hangtei phi ka jingkieng kaba leit shaphang kadiang ka jingkieng kaba leit sha Pariong kaba leit sha Nangta kumta ter ter kam donkam ban leit ber. Hynrei ka jaka kaba itynnad ma, ka jingkieng kaba heh kaba itynnad. Te lada phi kwah wan kai kane ka jaka ka long kaba pynlong bha. Lehse phi lah ban ïa wan picnic. Phi wan ïalam khuid ïalam khynnah ruh ka jaka ka long ba safe bha. Te mynta ngin ïa poi hangne ngin ïa shong ïa kane ngin ïa ba. Ngin ïa ïaid kylleng ïa kane ka jaka lehse phin sa peit ïa kane ka video phi ruh phin sa kwah wan. Mynta ngi la phong kine ki life jacket, life jacket ïoh lehse kumno kumno kumba hap ki kane kan per kum phong. Wow, kut bha ka jacket. Kami ngi ïoh mynta kan ngi ka lien. Lei lei channel kita. Coba. Shong beit ha marpdeng nang ba phi. Sngewthuh ïa ka jingsngewtynnat ba phi shong ka kynriang jong ka shibit. Tom lei lei. Wei, wow, itynnad. Ai ba ka katno ka jylliew, jingjylliew jong kane ka pung. Jylliew ha. To, i ba i khlem pat kynmaw thew ïa ka jingjylliew jong kane ka pung lei lei. Tang ba pyrshang mynta ngi pyrshang mynta ban ïa ïaid sawdong ïa kane ka pung. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong jong nga ba ngan poi ha kane ka jaka. Bad nga kwah ba ki jaka hapoh Ri Khasi kin long ki jaka kiba pawnam. Kumta nga la wan khnang ruh ha kane ka jaka. Ha shisha ki don artylli ki jaka hangne. Kawei ka dei hangtei hapoh Wah Kynshi beit, hap Kynshi beit. Tang ba sngewbok ba mynta u trai jong kata ka jaka ym don. Te mynta ngi la poi hangne haba ong ka Per Sara Lake ko. Ka Per Sara Lake. Shisha ka jaka Ri Khasi jong ngi ka long ba itynnad haduh katta katta. Hynrei bun sien ngim tip pat ba ki don ki jaka kiba itynnad. Ngi la shu tip beit tang ha Sohra, ngi la shu tip tang ha Mawsynram bad kiwei kiwei. Hynrei dang don pat ki jaka kiba kham itynnad. Kane ka jingheh jong kane ka pung Lajan kat ka Nangkolok. Te ka itynnad sha te ba don dohkha ne ba kane ka pung. Dohkha ruh ki bun hangne sha ne ban khwai. Sha. Ta, lada phin wan hangne ha kawei ka sngi. Ai ngin ïa wan ha kawei ka sngi ngin rah khwai mo ba. Long em? To ngin ïa khwai. Ngin ïa wan rah khwai. Te katno ka jing-enjoy lada ngin wan hangne. Peit phai shatei, phai shatei, phai shatei, peit, peit phai shatei. Peit, wow, ka itynnad kane ka rud jong kane ka. Ai ba shibit nang lo phai shatei sa ïeng hangtei ki dep mo ka, peit kai te jaka mo. Shisha ka long ka jaka kaba itynnad. Ka dei ka sien kaba nyngkong, ai bun sien nga la ju ïaid lynti ïa kane. Ka lynti Kynshi lane kata kaba leit shapoh Tih Nongbah eh, nga la ïaid barabor, ri ngam poi pyrkhat pat ba ka don kane. Ri don bok i kan itu i kong ba don dukan sha te. Ba nga ïohi ba ka don kawei ka jaka shong lieng hangtei. Te ynda la ong i ba em kan don sa kawei hangtei, ong i kwah ban leit. Khamtam mynta kham kylluid por mynta sngi. Oh, na surok bah hangne ka don tang 700 mitar. 700 mitar te lada ïaid kjat ruh. Lada ïaid kjat ruh kam pat lynai. Nga tharai da ïaid kjat, da ïaid shortcut beit nangtei ka long tang 15 minit la poi. Ka heh bah ruh bah kane ka pung dei. Katno phi shah ïoh dohkha shisnem shisnem na kane ka pung? Kane te. Ïoh re namar da pyllait kam rngat lut ka um hi. Oh, ka rngat pyrtlang. Aha, kam rngat re. Te balei dohkha bym im pat? Im te ki im long da pyllait long ïoh te. Oh. Ka dang jylliew ka um. Oh, jylliew ka um ka mut lada pyllait ka mut ki la long shnong ba ïa hangne phi ïoh shuh. To ka bha pat. Nang ïa pyllait shuh kein bah, ba ki bun khnang ba ki nongwan kai hangne ruh lada phin shim bai rngwiang ruh lada ki khwai ki sngewtynnat te enjoy. Pyrthei mynta lei ki briew ki ïa kwah hi ban ïa leit kylleng kylleng ban ïa enjoy ka kam khwai ruh ka dei kawei na ka sport kaba kham sngewtynnat bha. Ba ki briew ki sngewtynnat lada ngin wan shane wan kai ngin rah ban rngwiang khwai dei. Lada long kaba lah lei phin buh sa ki dukan sha, buh sa ki ei. Katno ka long ka jingsngewtynnat. Hynrei ïa kata ruh suki suki ynda ki briew ki la tip bha ïa kane ka jaka, nga ngeit ba kiba bun kin sa wan ban jngoh kai lane shong lin. Phai shatei. Oh, kenapa? Kine ki lin phi da shna hi ne phi? Phi thied? Thied na tai shnong pdeng. Shnong, oh, shnong pdeng shna sha ïu. Sha Dawki. Katno kawei phi thied kawei ka lin? 25,000. La kat ka Maruti second hand ne kan 25,000. La kat ka Maruti 800 second hand. Oh, ka jaka te itynnad, peit, peit hangne shatai em. Oh, itynnad. ngan sa promote ïa kane ka jaka jong phi. Nga kwah ba baroh khoit ki jaka, nga kwah ban poi lut sha ki jaka jngohkai, ki jaka shangkai jong ki, ha ka jaka la jong. Khnang ba ki briew kin tip, nga kwah ban kyntiew na ka bynta ka, khamtam na ka bynta ka tourism mo. Wat la ki bun ki jaka ki lum ki itynnad, ki dang duna namar balei ba bun ba kim ïa tip, wat la ki jaka kiba itynnad haduh katno katno ruh kim tip. Wat ïa kane ka pung kane kaba don hajan ka surok baroh kim tip ba ka don kane ka pung kaba itynnad kat kane. Te nga tharai nangne shakhmat, kane ka pung, kane ka jaka jong phi kan sa long ka jaka kaba pawnam bha. Bad lada kan nang lah lei phi nang lah ban leh bha ki jaka shongkai kum kita ki rud um. Lane lah ban ïoh buh ki jaka ban shong kwai, lane kata ka la man hi tengah phi bro. Long ka nang khring de. Oh, ka dei ka dewlynnong. To, ngin ïa hiar ha kane ka dewlynnong jong kane ka pung. La kiar da ka um, ba kane ka dei dewlynnong jong ka pung. Lada ïa wan picnic bam khana hangne katno ka long kaba enjoy bad sngewtynnat. Hawei sngi ngin sa wan ban thied syiar, ngin ïa rah syiar hangne. Wow. Ngin ïa khwai pat peit ki jaka shong khwai ki don, ki don ki jaka kaba itynnad sha. Wow, peit shatei. Te paralok, lada phi kwah ban wan ha kane ka jaka, lehse ka lada phi wan ban shooting video, jingrwai lane ki film ruh, ki long ki jaka kiba itynnad ba ym dei tang kane ka pung, hynrei wat kita ki lum, kita ki thaw. Ba ka don hapoh um bad ka don ruh sha lum. Itynnad bha. Wow, janmiet te peit. Katu ka sem ruh kumtu, kumtu peit kita ki jingker, ba ka don ardiang. Peit shatei. Peit shatei. Oh, la peit, la peit. Te ngin ïa ïaid noh shatei shiliang, ngin ïa leit noh. Wow, itynnad, peit shatei sha ka lum ruh te. Itynnad. Shu ong ba ngi la poi janmiet, da dei ba poi mynsngi. La nang kham bang shuh. Ong lei. Persara Lake. Peit kita ruh ka don kata ka jingkieng. Te shu kheiñ ngi hawei sngi ngi wan ngi rah rangli pynshim mano. Oh, shim spah. Te paralok lada phi wan hangne bad ka ïoh shong lien bad ka enjoy hangne, phin ïa khwai artat ka jaka kaba heh hangne, te phin ïa khwai artat 1000 ngut ruh biang te kane ka jaka. Kylluid ba. 100 tyngka shi ryngwiang. Wow. Dohkha te ka bun, em bah? Ka dohkha te ka bun. Dohrim te. Ki la pass training suda ke. Kim ju ai competition ïa kane ka pung. Kim ju ai. Ka bha. Katkum ka jingkheiñ jong phi katno kwintal ka dohkha ka don ne ka pung jong phi? Ka dohkha te ka bun beit. Oh, mynta ngi la dep ïaid ïa katu ka pung kumba 10 minit ngi la ïaid law ngi pung katno ka long ka jingstad te ba. Ngi sa wan biang. Ngi kata jong phi jong ka jong phi ba ka long ka jong phi. Te ka tang bang lah lei la da ïoh sa ki dukan ki la shai ni long mynta mo. Ngi nang ïa pynbha nang ba ka. Lada ngin peit na jrong jong kane ka pung, ngin ïohi kyndiang ïa ka nongbah Kynshi. Lada ngin kiew hangne jrong lum pat, ngin ïohi kyndiang ïa ka shnong Kynshi. Bad lada ngin phai shathie, kane ka dei ka pung. Ka pung kaba ngi ïa shong lieng mynta ka dei kane. Une u lum u don hapdeng. Uba la khang tang une u lum shatei ka pung bad shatei ka Kynshi. Ka lad kaban leit kaban wan shane ka dei nangtei da jingkieng. Hap phai shatei. Tei nangtu. Hooid. Nangtu kan wan shane.